ka jia khun thama persya ya udrok ki pulit Jowai ki layo kem sa ya ki ngut ki nong khaii drok ringkat udrok heroin bakhia 0.1 gram bat ka pisa Syllad khandai po hajar ha ki pulit ka Jowai ha ka step lai phau tarik jelio kini ki ngut ki basha kem ki de uji mi sutenga bat usdang ki merphet. Superintendent of Police West Jainti Hills C30 ulaong kilayo kem shwa ya ujimi badakani kilayo ksai shu bat kem sa ya usdang ki merphet uway pat usnar nong khaii drok ha Jowai. Ha ka jingkhandra ya ka met jung u layo kurup 0.1 gram u heroin bat ya kani la pentikana hadien bala test. Nalor udrok la kurup ya ka pisa Syllad khandai po hajar san spa tingka kawai ka alto 800 claim number kiwai pat kitiar ki bala kurup ki dei ki senduk sabon tin golden senduk led bat kiwai kitiar ki pulit kila register ya ka kes persya ya kini ki ngut bat ka jing tokit kalayat syakhamat.